Haka jingi terilang bar UMLA kan nongpo constituency. Nagaliang kakunhun jangi unong pathai ngiwan ra ia ka wai ka film langkon ka bangi ai kerteng ka sertab kelenti. Ka badi ka khana ka bakaran halor ka jings niu jong ka imlang salang namar ka jingbun ki nong penon kam drugs. Ia kini ka film langkon ngiwan ra hadin ki babun ki awareness program ki balapan long de ki kunhun beper ki ba om juda kamdon ki bawan syong ngap ha ki awareness program. Henry lese kini ki jingwan ra kini ka film langkon ka ba on bu ha ki social media kan nyerap ban penpoi ya ke kubor sekeleng kum kejing seneng bat kejing kentu ban care yau drugs. UMLA kanong po constituency ba Emerald Bon Sim ubadi wei na kinong mikmat pai ba unari boy district ubujuang nut bah ban pendu jaj ki jingop ki khun samla hau drugs bat ubai khun bah ban penlong ya ki babun ki awareness program ban ai ji hikai halor ka jing sniu jong ka imlang ka salang bat ka jing dan kam jong ki jing ai ji hikai ya ki samla ban ngop ha ki jing len ki basniu ulai ki jing tirlang bat ka kunhun jongi ban penwandur ya ka ni ka awareness program ha ka dur jong ka film. Kerteng isu marlang sengkli basyong wasa ha umden kerteng junga ka di karibel tangsang kerteng junga di David Berwen basyong asa anong po kerteng junga ka di komingsun lingdo ngasyong asa hang te ha umling Hariboy district ngade iwe inong simbenta jong ka de ka film ka sertap kalenti ngapo simbenta ka de ka film ba ngade iwe i staff jong ka tim dong pathai ngade iwe inong simbenta ha ka ni ka short film ka bekerteng ka sertap kelenti ka bedai ka film ka belong ka awareness ka bedai pang drugs kani ka film apa sementa de ba jing kho jing barjet amar ba hakani ka film ka bai kerteng ka sertap kelenti sementa beta na staff no pathai ngade iwe ni kinong simbenta hakani ka film lengkot ka bagi lai kerteng ka sertap kelenti ka bedai ka film lengkot halor ka jing sniu jung drugs ka jingsham jing hi hakane ka mo ban simbenta hakane ka short film lengkot ngade iwe na ki ba dang shusdang ban simbenta hakum kini ki mo ki jing ap film lengkot ani film ngade kadang be sen ban kong te ka shim jinjar he bha yanga bang ap henry wala kataru ngala persyang dawade bat ka jing rap jong iba rigid kamde ibri iwe ni ki bala dan benta haki ben ap film bat kumjuru iba Elvis iba yarap ini ben ringdur ngashim benta kum ka handman u main character u badai u drugs addicted ka benta junga hakani ka film kalong akum ka we na ka khna samla ka balang ngop ho drugs ka jinge pher ka ba habing ide ring khubor mo ngidon ki awareness program ki sidon ki awareness program mo hagi jaka ba pher te hangta ni iba kidon ki bre ba wan hang ka awareness program kan hanrei na kata ngot ki breu hanrei lang ba kan ka film pat wat lada kitu ki bom yo ban wan ha ka awareness program pala pelong dak sarkar ni daki trat ba pher mo te hanrei lengba kan ka film pat kilala ban pe hayang asam lu kan long kala yarap sibo ni kima namar bangila tep susu bau drop sula ta syai ke imlang salang mo hoi ka don ka jing sim jing namar ba ka di ka sien ka baning kong mo bangan ak film kum ni hanrei lengba ka jing yarap jong iba rijit kamdan ibade i ting shop bala ju ak ki film ki ba pher film khasi nang ta ka jing don lang jong ba Elvis ibala nang ba mo ban ring kini ki jaj ring video yai bala dan sab hakini kilan kala yarap sibon yang ima oh ane ka film ha ka ban kong amla ai ban songo iba rigid kamde ibade mai ibala elat ini bangan yo idi mai ibala ai benta yang ban ak ane ka film kum tau tang shop wa bala khmat du jangan ka film ngamat sibun sini wala dang ade samla bangno hakani jindi asne handai hakani ka film apa te nga sim kum tau tang shop Muhammad yang ada jing di drugs
limba kene ka film lengkot kan longru kum ka awareness program yaki way kum sagi nong kendong ru om tahi nongsor nomor ba ladang ilit ben ai awareness program kibriu kibawan tangah ka awareness program kinyo ek jingi kai ba katno ka jing stu jong de drugs henry limba ka jing ak jongi bisimenta jongi kum kini kijat video ki film lengkot kan yarap ba kino ki kamtam samla romo kiba don la jong ki mobile phone kini i bakat no new drugs penjenjar baru penjot yangi kibriu kiba ngop au drugs Kumka waina ki thup lum kubor jong gajelah kebangi wanra ki kubor kiba per bat ki program ki issue bat kan termah di hagni kasin pade nomor ka jing ui jungi ya ka jing nang jelai jong drugs bat ka jing bom judan brew ki jika pelong ki kinja awareness program ngiladon kene ka jing kiran bat UMLA ka nompo constituency ba mera bol sim bangin wanra ya kene awareness program hakdur jong film bagi khun samla jungi ki babun menta ki don bet la ka jong ko mobile lakti TV ro ngi connect bet kene ka YouTube lan da kini ki social media ki bangi la program haka mobile tilumbai ni jing perkat baru jingi wanra jingi keren baru MLA kano po constituency jadi itu pada ngiladon kene ka jingi perkat betul ini tahu no film debat bah kata jingi terlang ngiladon kene jingi keren apa ki notion benta kin debet ki staff jong no pathai te hak ban ko ngila perkat ngiladon de jingi kenduk ke ba kerpang bah bangi keren sepang kini notion benta ngila perkat bagi notion benta kin debet ki staff jong long pathai bat ngila sedang no ya shoot nganong ipi kadong ke ba ba ngin ak ikne film nomor baru di staff jong long pathai kidang debet kadang dikisin ke bandeng kong iki bikin simenta menga ngala don bentah ki katok kan teliki film ki cingruai ki bat kiwe mo te kini ki perlok ki badan long pathai kidang dikisin ke bandeng kong ke ba kini simbenta bagian wan hakmat song kamera ban kasih ngi don ngi bat ngi kamera Andre ngiring video ngi pakar ngi bro ngi sim jingkar ngi bro sim statement ngi entah berhai dan dia ngi sim ke pemerintah pada ini ki staff jongi ki haban yang hakmat kamera ke bangi haban se alta ber expressions bangin penuan dur hak film ke sim jinge bahan adu kasingi ke bandengkong kasingi ke baar kasingi ke balai adu kasingi basauru ngidang sim jinge bahan penuan ya kedur face expressions mo keba ketak script badawa genre na kajing ya tristom jong kini perlok keba don kan hunjungi mentang ngilala ban penlong kini film mentang kadang ngak editing serta kumbak katok nepor ngila ban pendep no kajing edit di ngamtip lanongin pelai peba genre shan hi mat sendep edit ngila pelai peba no di kajing tentu na kalian jungi kalomba kim ya kene kum ka awareness program keba ngin wanra ya kene kubor syaki weipat kibru kibom jus kibom sudon por ban lesong ha kijing lang mudan ki awareness program mar lamba jone ke film hagne film on shuitu film kot kadang kijing sedang ban persang mat euro drugs hadin kadon ondah bala persang kwa sikwa le sile kenduk perlok di kawan no kene kijing adik keba ladang ngamyo drugs ngamlong syuban im kaya kita kising por hapadang gitaro kadang gene kajing sning bumi na kajing kerni di drugs yang kesem kejot bat kum ta ter dah ka bakul jong film pade kadang ka kajing hikai bakadon ka lat ban kelah don kini ki rehab center kidon kini ki porlok ki ba ajumut kum no ban kelah ka bamut na kutuk bas news ba ha di kata ka kajing wan ra jungi ya kini ka film lengkot ngan itu ipi kajing kwa hi ka dei ba nganut banong ba lemba juga neng film gini ashbun kini hikai hendrei ngamnut pat penong ba lemba dagang neng film society jingan kan kelano dan ini ka imlang salang kan change no nagutuk basniu kan poi direct syakwa HM resim gini kum kajing hikai seneng gila kejong gikun gikti pet yang neng film bukan lo kajing hikai pi de shwa wangan perko di kajing keran jonga kan nong epi saisin sim gini ka film kum kajing hikai pi alada pide ki badi ne ki bom di iru lada pide ki badi to sim ka bagade kajing seneng pi film de shu ban le nang ni sakman balada pidang de tang gitu di badang persang ban mat
ulong umno tau drugs simika bakan de ke hikai ba phim de banyak chu chakman teram ta gitu perlok ki bom judi drugs simika ne ke hikai ban hikai kelayek ti wi pat ba persang boleh sebut